Lada ngi shong, ngin shong, ngin shong. Again, ka request ka jong ngi, ïa, ngin ym shong, ngin ym shong pos. Ïalam ïa ngi shong, ïalam ïa ngi, tang ba ngin ïaid nangne. Simple. Ïa, as simple as that. Kam don ka long ne lei, ngi kren ïa kajuh, kajuh, lei, kajuh, kajuh ngi kren. Lei, that's one. Ngi ong tang ne, ngin ym shong shuh. Ïa. Ngi ong ba shong shuh, shuh, lei, consider your request. Lei. Ai ngi, ngi next, tang ba let us go. We are offering you a solution. Kata minit kumat sini. We have considered. Yes. Actually, our intention is to sit there. Tapi na dei baroh, tapi kini baroh. Tapi baroh. How do you know? Lu bisa panggil minit itu kumar. We can also connect them to Pynthorumkhrah. Please be very clear about that. At no point of time nga ong ba phi connect ki ban Pynthorumkhrah. I have appreciated your concern. 4 and 3, 7. It's completely not right now. We have not right now. They are at least, we appreciate that so far. We have been very concerned. We appreciate. And that is why we asked by